When couples try for a pregnancy and pregnancy is not happening, so they do not know when to approach a fertility specialist. So if you are married for more than 1 year and your wife's age is less than 34 years, then it is the best time to see a fertility specialist to know the cause of infertility. But if your wife's age is more than 34 years and periods are painful, irregular, and she is a long-standing patient of diabetes and thyroid, then you should see a fertility specialist within 6 months of your marriage. We oppose! We oppose! We oppose! We oppose! We oppose! We oppose! We condemn! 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 This is fictional area. This is fictional area. The state government cannot touch it without our consent, without the constitutional process. Hakaliang kejinya kejayu put usam. Kani keralong kejinya kini indo kabalas lembha hapdeng ka Meghalaya bat ka Assam. Kani ru kalash sateng na kapor bat kaladon kejing ya chaprang hakani kakam ngilayu ya kata ngila sakiru ya kata. Hendrai ngiyu bat kadon kejing bamhunte na kaliang jung kipat ba. Ya kani karu kompen ya uput usam bat ka Assam hakawat ka Banengkong bat kiladon ru kijing keno baka sorkar kalaya ilat ya kibor sanchar snong bat kiwe pat ki babat ya kita kibor sanchar ki snong kitau badan kini kijaka kiba ya kacapun te kai baka sorkar kadon ban le halor jong kani to ngat kebu kita kijing klin kong iba presto pihak kabidei bat kanika jinge penbej uput usam hapdeng jong arteli ka jela ka Assam bat ka Meghalaya kendiat bakinya syai ki pai ba ngamar hakatu kopor nganglong MLE nongkong ajar lai borok kawi katem ke jinge kren ya ka boundary syue kren ni kren sekretariat nang tangi lech sekretariat jong Assam dem nang ta gi ong status quo man katem kadon be kijing kedu apdeng ki arngot ki chief minister Assam bat Meghalaya bat man ba lek kata kijing kedu bun sin ngaru don bok ngasai don langta te komongopi hadu u arya katra kesukut tangga jing keren bat bami nakita ki arngot ki chief minister kalong let us maintain status quo kabla long be no tangkum udawai ubeng ong upin kilar. Tela di ithan upin kilar po siya bayap. Tengangan i bakatu ka drama kabajia boro siya kata kalong kapkay. Tat hadu bangin simti mengi ka surkar ar hajar kat pra hadu menta. Kawan ke jingi long serius ha ke jingi discuss. Ya uput usam hapdeng ka Meghalaya bat kasam. TKA kebajia kajing kedua apdeng angut ki chief minister mangiru nang nei lelang baru CM jongi UCM jong Assam ukot lang bat ki kolik jongu ye shong mat mruna shu license sausen bat hakata kajing shong meeting ka ketin status quo kam don shu mi kawi ka ketin bong balengi mi lej ka joint inspection on the spot ya kitu ki area of differences lane ya kita kijaka kami ong kabalong disputed. Tika ka bangile layarai kata, an layarai kata, ngiyong kumnu pada ngiyelek joint inspection hakan volunteer. Haka bakadu layarai bro angut ki chief minister ba tong inya tau no ya ke regional committee. Ke regional committee na Assam, ke regional committee na Meghalaya. Namar ngingi don lightly southly district ko malong mata. Kiba don kanika differences kiba don ka dispute kaway ka deka East Jainti Hills kabaar ka West Jainti Hills kabalay ka Riboy District bat kabasaw ka West Khasi Hills ting ya thaw South League Regional Committee te kumjuru
nya thau Sathe Chapo Assam South League Regional Committee kaba head daw minister tenang Nehru head daki minister tapi kawai kaba ngasuntrat kolong ba syua bengin le syak ka ground level kadon kejingya kenduk lang syua sesisin pat uci pensa prachi pensa rengkat bat ngi ki committee bat hadin nang ta ngi nak liang ke committee ru lai borangi bengin khot i ki stakeholders nadu ke dis council pen involved nadu kis im ki himangi pen involved nadu kis im raj ni pen involved hadu ki village dorbar kabut ki rangba snong ki rangba thau ni pen involved lang ha ke jing keren tin la de bia keren ni panru naki ki kot kisla shwa bengin le shaka inspection ni pan ki kot kisla le se yo don ka history yo don ki ki documentary proof yo don ki kot kisla ki beton kamba kumno menginang penklain ya ka kis ban ong ba ka ne ka hap megala le ni ka ne ka hap apo Assam tikai ka bejia an lai le ka jing keren kalong ka beskontonat ka bejai be yanti ngiru ngi ong kini kumta ka ne ka de ka ta de kumta ka don ka jing ya keren bar ha ka bakadu hadin ke babon teli ke meeting ke mengale poi ke jing sto jumut bar ha poi jing sto jumut ha ka khadu ngi draft ke muyu bar ha draft ke muyu ru ha ke inshallah don lepa ke jing keren halai jong regional committee bar la don ru ke jing keren hadu ke grassroots bape haba ong ya penbej ka plus ka minus ka de bandon bej kamla ban ong ba ka ba ong mangasis pa nak spa pin yo bej de nak kata kadau kandon bej haba ong ya penbej haba ong dispute haba ong ke differences ban poi ha ke jing stu jumut ka de bandon ka plus minus la ne ka jing ya sim ke jing ai lakum noro ka ba njerengkat de ha ka ba khadu nila ban poi sa kata kathong Hoy hakatuk inspection ng village ni siyem badon katukan ng ibriyo ki bamhun ya katang hinam lalat namarkan ni kade ka kampaj ba pat kan ni kade ru ka kam ka ba kabala daki post nem kelas akut ya katang imla ban ong ba sispa na sispa henre ngan shut hoi pi ka AKMU ka mia sai lapi ong sokum no komuru kitu ki briyo ki bekren ki ong ba ka MDA government ka dilut ya ka jaka ka puta Sathe Chapo Assam ngatrai deitang kiriu bisni ki bomla banle dalade tang ba yakki weru kimsha bakin le ngide mentip kenian mo ngide mentip kamekala jongi kadon arpo ahijar saus pa prapkundai square kilometer ngi at mentan na ka phase 1 ka jingi kedu ngiat sekat pra square kilometer. Kata kade mengiyo. Namar hakamap kabarim kakat pra kilometer kamdon. De hato ban ong bangi delut mo ya ka jaka jongka megala Assam. Kata kan bang aku awak kali japi. Hato kita gidulir kibapiyo gidulir kendau siam. Kibadai jong kene ka jela Meghalaya jong ya kijaka kaput. Kidai kibada sisane. Kini baru deki history. Namar ngannya tu ya pi, lade keren ya history. Namar ke Meghalaya ka de ka Assam de ka Meghalaya. Ni na Meghalaya ngi ong ba ka Meghalaya ka poi hadu berapa putra. Ya ulum ka Meghalaya ngi ong de ka Meghalaya kata ka history ka de. Dan dari Assam ru ong kan mau ke Shillong, hadu Shillong ka de ka Assam. Namar belai namar ngi don lang haju. De ha ukat kendai span yu ar hadin banglayo la ka jong kejela Career Organization Act North East kami tapi kendiat ka jing bom clear kalong namar ba ngim don ke proper demarcation Su ong berkata ke area, kumta ke kam don ke proper demarcation. Jika basung si su kolong ba, lada pipet ya kata ke Reorganization Act, lada pipet ru ya ke present map, jong ke Meghalaya, habang pipet ya ke map, kam syai, ngi ke nang ni, tambahkan ni ke sinong ke bang ni ki ong em ke hang ni ru kade ke jongi, manu ban challenge, kumrungin pen justify. Tang belong mangi pat ngi ong hoj kani ke jongi tepi hadu ang tepo berang putra de hang ta ngong pi ka ba khadu kolong ba
ngiyong ngatrai ngimdot kamsu ban si kren tan yagi stri tongin kren ya ka ke possession ka present possession ka bangidon ka bangi don mangi menta ka bangi syong isa mangi kibriu jungi ka de bandon syangi namar belayu balehingin sibso ya kita kibriu ka de syong kiro terengong ka badai ka possession ka present possession jungi tongin sim paka de syangi kadang babalayu kan sukru korkom trekam jam hadin habun te ko mau pi namarangi bro lengot ngia don bentah kini ke regional committee ngatrai ngia sutu bahan ngi don haga ground kumno kalong kumno ngi penbiang bat kata ke jingkren ubri kiong ba bakiong ba mdon hana ke jing setuju mud kam don kata ke jing konsol yiki snong yiki tau yaki hima yaki raj lani ke diskausil ngatrai kata kamde kaba syong dong rim te haba kumtap ada baron boy ngan kali pi haba kan ni kejing kran penbet yu put usam kadang ya chaprang te balai pat baka sarkar kamla ban ai jing singa te yiki pai nong song sinong ha kita kijaka kibadon kejing kaja hatu ka kensting ya kan ni kat hadu bandadon kejing ja kiba let's say kiba pensungsi mo ya ka imlang sala ngide ban song tho ba kan ne ka kam kala ya san pho tuligisna but kam de shu ka sen ka banong kor badai nak takadaw onda ngilashim kum o home minister jong kaneka sarkar ko menta ke ka banga kren ha itong thok war ka sin banong kong ka banga shimti kalong ba ngihap ban ay ya ka security ya kisnong border jong bagin ay ya kata ka jing haki ngidei ban bu ya ki outpost ha ki jaka ki badon ha ki kaput ki jongi but shwaban jia ka jingja bas kusi hapo mukro ka notification ke ekla de ready la de pas da ka ayu bangin bu yak outpost hapo borotu na ka benta ka jingsingan shaktu ko jaka bangin bu yak outpost hapo kersha ha kersha ka don tang ka cam man gin recognize ka kum ka outpost ngin bu yak outpost hapo malangkona kala don bangin recognize ka kum police outpost but terter tekine balai ngile yakine kalong ba side by side kajing kren pot ngihap an pangklain bangin yo ya kata kajing singai na kabenta upay ba tadai takadaw nakawe ka mday tang kata ngimla banlen hajan ka siar hapo TV ka don ka cam ka jong ki pulit hajan mukro hapo sai sama hangtu sai samar ki don ki ngila persyang banle ndai kine ki jing singai ki aberration ki ba kijing jiak bas kusi lane kijing let on board manu ngin numla ban prevent reha kanun ko por kabakadon ka jingtip nakilang ki pulit ki poy marmar ka jaka ban ai ya ka jinga dai paiba ban ai ka jing skai na ta jong perba rei ka menhi ka longba ngide bandon ka presence jong ka permanent presence jong ki police force jong ni kide bandon hapo ka border ngasngautna baka sarkar MDA kala agree ban sanction ya ki border outpost haki jaka hapo muriap hapo TV hapo mukro hapo terter ki hakane ke jela ka jongi kai kemut kane kamut na kabenta ban ajis kanye palba dem tadaw kane ka sarkar ngila ban ong ba kade gwe ni ki sarkar ki ba sim khetam na kabenta ban ajis kanye palba hoy ya ki jingjia ki jing pas musi ngila ban len ki don rei ka menhi kalong ba ngim kwa ba ki kin repeat hagis nem ban ong ngisku tenap ngi ya ka concern yang baki expect bakal long 100% ka bangi kwa ngir ngi kwa kumta bat gila persang ban I the best pi gidon ki meeting ki baki kut ki meeting hadu khat arbaje ben met ha ka bangi ya tai kata ka jing ya tan ha ka debate ban ong ba ketua ka jongi asam ka ong ka ne ka jongi ha ka bangi ya debate kam kut simet ro ta ki debate ha ka radu ba i deputy chief minister hable chief simet ban lej bisa spot ha siteng met ban lej bisa spot tega syu kwa ban kerpat ki ba bakir sutu ba kane ka kam dei ka basuk kade kam ka ba de nak takadaw om simla ban setel hakisan pusnam ndre ngi la persang menta ban ngasu mud ban ong ba tungin pedi ki sukses ha kane ki persang jogi ki don ki area ki bangila sukses ngila yo kum ka west kazhil na ki ar phlai tel ki snong ha ki bangi ya kren ya setel ar phwai ngi yo bangi ha ka state Meghalaya out of 23 ngi yo 21 te kum kita ki achievement ya ke bangi yo ngasngo ba ngide ban yu iru ki jing pha ngide ban yu kita ki jing bomla ikatu katne ha bangila persang ban le ko hatam
te ngimla 100% dari kabangila aru kabalong jimutoi ka ster babun hakan gi penbe yo put usam hakan ni ka kelah ka banakong ngai iba ka sarkar Meghalaya ka jongi ka syajam coba palan namar ka kum kani ka MOU ka bangi bagi ki klade dia soskolar klade dia sign pada kini atli ki jella kalong no siliang ngai iba ka jingyo nong ka khambun ja ka sarkar Assam menja ka sarkar Meghalaya ka basosi kalong ba balai ngidang kami lenti bakong uchi minister undang kata kamensi ka bejensur syaki brio lajong Henry ka magalong manta ule kerki penyasai sakam MOU kalong ban pen hun hun mensim ban pen ai kata jingmen syaki syau uchi minister jaka Assam. This is the number one question I like to put in the state government. Let it be UDP, let it be Congress, let it be NPP, no problem. But when it comes to issue of border area, you all the politicians are stop the playing politics and come together and look out what solution you can bring out for bring a peaceful in the borders area.